Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Naduh mynta ka sngi ngi rung ha ka aïom kaba thymmai, ka aïom Advent, ka aïom jong ka jingkhmih lynti, ka aïom jong ka jingthrang, ka aïom jong ka jingïeit, ka aïom jong ka jinghusiar, ka aïom jong ka jingsharai, ka aïom ba dap da ka jingai. Kane ka long ka aïom Advent. Ka aïom Advent ka ïarap ïa ngi ban puson jylliew ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. Aïom Advent ka long ka por ba ngi puson bad ngi thrang ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. Haba u Pa Bakhuid, u Pope Francis u la pynmih ïa kata ka jingtohsharai jong u, u la ïalam ïa ngi jingkmen jong ka gospel. Aïom Advent ka pynkhreh ïa ngi ban sngewthuh bad ïamad ïa ka jingkmen jong ka gospel. Ka jingkmen jong ka gospel ka long ka jingkmen jong ka jingpynim. Bad ngi donkam ban pynkhreh ïalade ban sngewthuh ïa kane ka jingkmen. Bad ngi donkam ruh ban pynphriang ïa kane ka jingkmen ha ki hynmen ki para jong ngi. Bad bun ki briew ki pyrkhat ka jingkmen jong ka gospel ka shong haba ngi leh kano kano ka kam babha. Khlem gospel, khlem Jisu, lada ngi im, ngi pyrshang ban im ïa kane ka jingkmen, kata ka jingkmen kan ym long kaba seisoh. Bad dei na kata ka daw ngi donkam ban ïai pynkhreh na ka bynta kane ka jingkmen. Dei na kata ka daw ngi donkam ban ïai puson ïa kane ka jingkmen kaba jylliew ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, katba ngi puson ïa ka jingpule mynta ka sngi, ka kot ka wer ïa ngi ban sngewthuh kumno ngi lah ban ïoh kane ka jingkmen ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong, ha kaba u Isaïah nongïathuhlypa u kren shai kdar ïa ngi ba ka jingkmen jong U Trai kam dei ban sahkut ha ki kam babha. Bad u la ong, ïa ki kam babha jong ngi baroh ka long kum ka jingpong jakhlia. Ki kam babha jong ngi ka lah ban kylla long kum ka jingpong jakhlia. Ha kano ka dur ka jingleh bha jong ngi ka lah ban kylla long ka jingpong jakhlia? Bun ki briew ki leh bha. Don ruh ki briew kiba khlem ngeit U Blei ki ong ki kam babha ka pynpoi ïa ki sha U Blei. Don ruh ki briew ki bym ïeit ïa U Jisu ki ong ngi long ki briew kiba kam bha shibun namar ki kam kaba ngi leh. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, ki kam babha ngi leh kan ym lah ban pynlong ïa ngi kiba riewkhuid lada ngim don bad U Jisu. Namar U Jisu u long ka chabi ba pynpoi ïa ngi sha bneng. Khlem ka jingïeit U Jisu, khlem ka jingkhuid ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ki kam baroh kiba ngi leh ki kylla long ki jakhlia. Kane ka long ka ktien kaba ngi ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa. Bun ki briew ki leh bun ki kam. Don bun ki briew ki leh ki kam, don kiba leh ki kam babha, don kiba leh ki kam basniew. Hynrei ki jingthmu jong ki ka long na ka bynta ka jingdonkam shimet jong ki. Ym dei namar ba ki ïeit ïa U Jisu. Bun ki briew ki leh ki kam babha, ym dei namar ba ki ngeit ha U Jisu. Ym dei namar ba ki im ïa ka gospel. Ym dei namar ba ki don ka hok ka sot jong ka bneng. Ym dei namar ba ki don ka dak ka shin jong ka hima U Blei ha ka jingim jong ki. Kaba mut ki kam marwei kam lah ban pynlong ïa ngi ki khun U Blei. Kino kino ki kam kiba ngi leh, ngi dei ban leh namar ba ngi don ka jingïeit U Khrist. Wat lada ki long ki kam barit baria kiba ngi leh, kin kylla long ki kam ba seisoh, bad kin kylla long ki jingleh kiba seisoh, namar U Jisu u don ha ngi. Namar ngi ïohsngew na ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Paulus, ba nyngkong jong u Paulus ba khuid sha Korinth ka ong, u dei u Khrist u pynriewspah ïa ngi. Ka jingaiei jong u Khrist ka pynriewspah ïa ngi. Ka jingaiei jong u Khrist ka hikai ïa ngi da ka ktien ka thylliej ban long kiba riewspah. Ka jingduwai jong ngi, ka jingïeit jong ngi, ïa ka jingaiti jong ngi, ïa ka jingshakri jong ngi, ka pynlong ïa ngi kiba riewspah. Kaba mut, man la ka jingkmen ka dei ban pynshong nongrim halor une u Jisu, u Khun u Blei, u Nongpynim jong ka pyrthei, uba la wan ban pynshai ïa ka pyrthei da ka jingim jong u, namar u long ka jingshai jong ka pyrthei. Dei na kata ka daw nga la ong, ka aïom Advent ka long ka aïom jong ka jingkmen, namar ba ngi don jingïeit ïa u, namar ba ngi don ka jingthrang ïa u Jisu. Ka jingthrang ngi dei ban don. Jingthrang na ka bynta kaei? Jingthrang na ka bynta ka jingkmen. Jingthrang na ka bynta ka jingïeit u Khrist. Jingthrang ban roi ha ka jingkhuid. Jingthrang ban poi sha bneng. Dei na kata ka daw man u snem ka balang ka ailad ïa ngi ban puson ïa shaphang ka jingkha jong u Khrist. Dei na kata ka daw ka balang ka la buh ïa ki aïom ba ka don ka jingmut ha man la ki aïom. Man la ki aïom jong ka jingmane jong ngi ka pynjanai ïa ngi. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban pynkhreh ïa kane ka jaiñpong jong ngi. Lehse bun na pdeng jong ngi ngi don ki jaiñpong kaba jakhlia. Hana ki ong ki im khuid. Hana ki ong ki kam jong ki marwei kan pynlong ïa ki riewhok. Hynrei ka ktien U Blei ka ong ka kam marwei kaba ngi leh kam shym lah ban pynpong, ka pynlong ïa ngi riewkhuid ne riewhok. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi phai sha ka gospel, U Jisu u la buh ha khmat jong ngi lai tylli ki kyntien mynta ka sngi, lai tylli ki kyntien kaba shong jingmut: to sumar, to sharai, bad to duwai. To sumar, bad to sharai, bad to duwai. Ban pynlong ïa kino kino ki kam ban long kiba khuid, ban pynlong ïa ki jaiñ jong ngi ba long khuid, ngi donkam duwai, ngi donkam ban sharai, ngi donkam ban sumar. Ngi im ha kane ka juk kaba mynta, ki briew kim ju sumar. Kim ju sumar ïa ka mynsiem jong ki. Kim ju sumar ïa ka jingïadei jong ki bad U Khrist. Kim ju sumar ïa ka jingïadei jong ki bad ka balang. Kim ju sharai. Bun ki briew ki long kaba bieit, kaba poi ïa ka bynta jong ka jingïeit U Khrist. Lehse ki long kiba riewspah, lehse ki long kiba tbit, lehse ki long kiba stad, lehse ki long kiba bat ïa ki kyrdan ha ka pyrthei. Hynrei ka jingduna ha ki ka long kim nang ban sharai. Wat ïa kiba stad jong kane ka juk kim nang ban sharai, namar kim ju shem jingmut balei ki donkam ban sharai ha ka jingim jong ki. Bad bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kim ju lap por ban duwai. Bun ki briew ki ong ngi bun kam palat. Bad kim ju don jingmut ban duwai. Kim ju shem jingmut ban duwai. Bad ki don ki briew kiba pynlong baroh shi jingim ba long kum ka jingduwai. Ki ong ki kam kiba ngi leh, ïa ka leit ka wan jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi baroh ka long ka jingduwai. Kane ka long ka lame excuse bun ki briew ki don ha kane ka jinglong. Ki shu kren, bad ki shu ïatai nia, lehse ki shu pynsan, ba ki ong baroh ki kam kiba ki leh ki long ka jingduwai. Ym lah ban long. Lada U Jisu u ong ngi dei ban long kiba duwai, ngi dei ban nang duwai. Ka jingduwai jong ngi ka long kaba seisoh. Ka jingduwai jong ngi ka long kaba pyllait luid. Ka jingduwai kaba mut aïu? Ka jingduwai ka long ka jingthrang jong ka mynsiem hapoh jong ngi ban ïakynduh ïa U Blei, ban ïakynduh, namar ka mynsiem jong ngi kam lah ban sngewhun khlem kane ka jingïakynduh. Hynrei bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki kynñiot ïa ka mynsiem hapoh jong ki ha kaba pynïar ïa ka doh jong ki. Don bun ki briew ki pynsngait ïa ka doh jong ki ha kaba kynñiot ïa ka mynsiem. Namar ka mynsiem hapoh jong ngi kan hun tang haba ka ïakynduh ïa u kurim jong ka. Mynsiem jong ngi ka long kum ka kurim bad kaba kwah ban ïakynduh ïa u kurim jong ka. Lada ngim ailad ïa ka mynsiem jong ngi ban ïamad, ban ïakynduh, ban ïamad shuh shuh ïa ka jingïeit jong u kurim, ka mynsiem kan ringstot. Ka mynsiem jong ngi kan ïap. Ka mynsiem jong ngi kan ym poi sha ka tong. Na kata ka daw bun ki briew ki long kiba ïohthiah kumba ngi ïohsngew ha ka gospel. Bun ki briew ki ïohthiah namar ka jingïohthiah jong ki ka la kut tang ka kam doh. Ki sngewhun jrut lada ki lah ban pyndep ïa ki kam ha ka doh. Hynrei kim ju puson ïa ka jingdonkam jong ka mynsiem jong ki. Hangno ngi lah ban kmen? Bun ki briew ki batai ïa ka jingkmen ha ka doh jong ki. Hynrei ka jingkmen ba shisha ka long wat haba ngi pang, wat haba ngi shitom, wat haba ngi sngew jynjar, ngin kmen namar balei? Ka jingkmen kan shong ha ka mynsiem jong ngi. Hynrei bun ki briew ki batai ka jingkmen lada ki lah ban ïaid pyngngad, lada ki lah ban leit jingleit da ka jingkmen, lada ki ïoh bam ka dih, lada ki lah ban pyndep ïa ki kam jong ki, lada ki la ïoh ïa ka kaspah ka phew, lada ki don ki kino kino ki jinglong kaba pynlong ïa ki ba kmen ha ka doh jong ki, ki batai ngi kmen mynta. Bad ki sngewhun jrut ha ka jingim jong ki. Hynrei ka jingkmen ba shisha ka long ka jingkmen jong ka mynsiem. Na kata ka daw u Kpa Bakhuid Pope Francis u la thoh Amoris Laetitia, ka jingkmen jong ka gospel. Lada ma nga bad ma phi ngim don kane ka jingkmen jong ka gospel, lada ngim pat nang ban wad ïa kane ka jingkmen jong ka gospel, kam myntoi ïa ngi ban im pahup pahai ha kane ka pyrthei, kam myntoi ïa ngi ban im ha ka jingkmen ha ka doh, ha kaba pynduh noh ïa ka mynsiem. Na kata ka daw ka gospel ka kylli, ka myntoi aïu ïa u briew ban ïoh lut ïa ka pyrthei, hynrei ki duh ïa ka mynsiem. Kane ka long ka jingmut kaba ka ktien U Blei ka wanrah ha khmat jong ngi. Mynta haba ngi pynkhreh bad ngi sdang ïa kane ka aïom Advent, ngi dei ban phai sha la ka jong ka mynsiem. Ngi dei ban puson ïa lade, hato ngi long ki briew ba phong ïa ki jaiñpong jakhlia? Hato ngi don ne em ïa ka jaiñpong jakhlia ha ki ïing ki sem? Ym dei kata ka jaiñpong jong phi kaba phi buh ha ka almara. Hynrei kane ka long ka jaiñpong kaba ngi dei ban sngewthuh, kaba ngi kar lut da ki kam ki jam ba jakhlia jong ngi. Lehse ngi ong hana ki kam kiba ngi leh ki long kiba bha. Hynrei ha khmat U Blei kita ki kam ki jam baroh kaba ngi leh ki lah ban long ki jaiñpong jakhlia, kata ka mut da kane ka jaiñpong jakhlia ngim lah ban rung sha bneng. Ngim lah ban poi sha bneng. Lehse da kane ka jaiñpong jakhlia ngi lah ban ïoh burom na ki briew. Lehse ki briew kin thap ti ha ngi, pho phi la leh ïa ki kam babha. Ki briew kin thap ti na ka bynta jong phi haba ki ïohi ïa ki kam kiba phi leh. Lehse phi la ïarap sbun mynsiem ïa ki briew bad phi ong hana nga leh ïa ki kam babha. Ki briew kin thap ti, hynrei haba U Blei u peit, haba U Jisu u peit, hato un thap ti ne em na ka bynta ki kam kaba phi leh? Hato U Jisu u lah ban thap ti ne em haba u peit ïa ka jingim jong phi? Hato U Jisu u lah ban thap ti ne em haba u peit ïa ka mynsiem jong phi? Lada U Jisu un thap ti na ka bynta jong ngi, lada U Jisu um treh ban ïaroh ïa ngi, ngi don ha ka jingma. Te ngi donkam ban weng noh ïa ki jaiñpong jakhlia. Bad ngi dei ban pynrit ïa lade. Na kata ka daw U Jisu u ong to sumar. Na kata ka daw U Jisu u ong to sharai. Na kata ka daw U Jisu u ong to duwai. Ko hynmen ko para, kine lai tylli ki kyntien ki long ki kyntien kiba seisoh. Ngi hap ban nang ban pynseisoh da ka bor jong kane ka kyntien kaba u Jisu u ong. To long kiba duwai. To long kiba sharai. To long kiba sumar ïa ka jingim. Khnang ba ka jingim jong ngi ki long kiba seisoh na ka bynta jong U Trai, na ka bynta jong ngi ruh ha ka jingim jong ngi. Bad u Jisu u ong, un sa wan. Mynta u la ïehnoh ïa ngi shipor, kaba mut ïa ka balang. Bad ma nga bad ma phi, ngi dei ban ïai sharai. Ngi dei ban ïai duwai, ngi dei ban ïai sumar ïa ka jingim jong ngi. Lym kumta ngin pynsngewsih ïa u Jisu uba kwah ba baroh ki khun jong u kin kmen. Ngi duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ka jingkmen jong ka gospel kan nang ïai treikam hapoh jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka balang baroh kawei. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban weng lut ïa ka jingsniew kaba har rukom ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin long kiba pynkmen ïa u Jisu man ka khyllipmat. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ha kane ka aïom Advent, khnang ba ngin lah ban long ki khun kiba phong ïa ka jaiñpong kaba khuid, ban ap ïa kata ka jingwan jong me, ban ïakynduh ïa me markhmat. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.